sa ïoh peit ka sngi, phi sa ïoh. Em, ka dei ka sngi ruh ba ar hangne. Mynshuwa nga wan peit hi tu film ka juk, kam dei ka juk Riton, ka juk Banyngkong. Nga wan peit. Ka ïa la khana baroh baroh ba ka biang nga la wan peit ïa phi por. Te ka biang sha ka. Te mynta ba ka dei ka sngi kaba ar ba nga sngew dei ban ai jingkyrshan na ba dei kine ki kam ban kyntiew ïa ki khun samla don sap. Te khlem ka jingkyrshan na ngi ki paidbah te ym lah ban poi sha kano. Te kane ka dei kawei ruh ka lad ïa ki khun samla haba don, kum ma ki ki riew don sap ban ïa kam ak film. Ngi kloi ban ai ka jingkyrshan da kaba ngi shu wan ban peit lem ïa kane ka film. Kata ruh ka dei hi kawei mo, ban shong jahthait shipor. Namar ba shuwa ba ngin ïaid ïa ka kam, ïa trei shitom ar bnai lai bnai kumto. Te ka long kum ka jingwan pyngngad, ba ngin wan shong jahthait hangne ban peit ïa kane ka film. Ïoh jingmut ruh ka jingpot. Ka jingkyntu ka jong nga hi, nga kwah ba ki paidbah ka jylla jong ngi. Te bunsien bunsien i ba ïa ka jinglong jong ngi ki Khasi ngi long kheiñ beiñ haduh katta katta. Haba ïadei bad ka kam ak film ne kein. Namar ba bunsien kim ju ïaroh lei ki ong ba Khasi jong ngi kin poi shano. Kane kine ki jong ngi kin poi shano. Kane ka pynnoh mynsiem. Te na ka liang ka jong nga wat la ka biang ruh ngi hap ban ïaroh, wat la kam biang ruh ngi hap ban ong kein to, leh kham bha shuh shuh. Kane ka dei ka jingai mynsiem ka liang iwei iwei. Te ngam kwah ba kane ka kam ak film ba kin don bad ki briew ki para Khasi jong ngi hi ba kin pynnoh mynsiem ba ong, oh, kam ler to ka film, kam long kaba ak to. Te nga sngew ba kane nga kwah ba baroh hi ki Khasi jong ngi kin ai lem kata ka jingmut, kin ai mynsiem lem ba lada kam i long ruh to wan ban kyrshan, namar na kawei ka film sha kawei ka film ngin nang bit. Namar ba u briew ba man sdang ïa ka kam ban ong ban biang na dong sha dong, kata ka dei kawei. Em, ka long ta. Ïa kata ka kam ne. Shu don hi khyndiat ba ïoh lehse da ïoh ak film ka long tang ban sah jingkynmaw, em, ban da don interest tang kata kata ban ong ba ngan dei u khlur ak film te em. Tang tang ban shu pynsah jingkynmaw la da kumno kumno ïoh shu don. Oh, namar ba kumba nga la ïathuh tang shisien namar ba por 16, 17 snem. Nga shad competition kylleng kylleng. Ba itu i wan bet shympliang i la ïa contest. Kaba kham lah re. Te nga dei hi nongshad itu ki por ba dep. Te nga shu kwah hi da don kiba shu ong ba u mala tang tok ruh tang ban sah jingkynmaw. Ka dei, ym dei ban ong ban kwah ban long superstar ban ak film. Ki don ki para ar ngut lai ngut namar ba ngi wan ngi leit sha ba wan shane te ngi da shu ba dang shu dep election. Ba don tu ka jingbyrngem kumto te ïoh Delhi, te ngi leit lai ngut saw ngut san ngut ruh. To, khublei. To, la biang. To.